Ïa wan ïa wan sha ka Bam Niang Phlang Festival kaban long ha ka 25 Risaw ha Umsawmat, ka lynti shuwa ban poi Tyrsan ba la pynïaid da ka Synjuk Mawphlang. Kawei ka longkmie kaba na ka shnong Mawphlang, East Khasi Hills, ha ka 18 tarik u Risaw 2023, ka la leit ban ujor da ka ejahar ha Sadar Police Station halor ka jingshah tuh jong ka ïa ka pisa kaba kot haduh 30,000 tyngka ha ka por ba ka leit ban rung ban pynïeng kali ha Meghalaya Urban Development Authority, kaba baroh ngi tip kum ka MUDA parking lot ha Khyndailad. Ka jingpynlong ïa kane ka longkmie kaba la ithuh kyrteng kum ka Kong Jean R Sun ban ujor da ka ejahar ka dei na ka daw ba ka pisa kaba don haduh 30,000 tyngka kaba ka buh ha ka pla jong ka ka la jah kynsan ha ka por kumba 4 baje 40 minit janmiet, hadien ba ka la ailad ïa uwei u nongpynïaid kali ha katei ka parking lot, kata ha ka bynta kaba shakrum, kata marïarung na ka entry point kaba un pynbeit bha ïa ka kali, na ka daw ba kitei kiba ap parking ki la ong ïa ka ba ka shim palat ïa ka por ban pynrung ïa ka kali. Watla kam shym la kynnoh ïano ïano, hynrei ka la ïathuh ba marïadep ban shim ïa ka slip, ka la kylli ïa ka jaka kaba lait bad marïaïoh jaka, ka la pyrshang ban pynrung ïa ka kali. Hynrei namar ka jingbam por ka la mih na ka kali bad ïeh ïa ka pla pisa jong ka hapoh ka kali, bad la ailad ïa uta u khynnah uba baroh ki khot sien kum u Mawpat ban pyllait ïa ka kali jong ka. Ha ka jingshaniah, mar ïa mih na ka kali ka khlem peit ïa ka pla pisa, hynrei dei mar ïa mih tang shi kam ar kam na katei ka jaka, bad ha ka por ba ka leit thied um bad dang mut ban sei pisa, ka la lap ba ka pisa kam don shuh. Nga mynnin ha ka por 4:40 PM, nga mih beit na ïing, te nga rah ka pisa 30,000. Te nda poi hangtei hapoh petrol pump jong i Bah S K Sun, kata ka dei hangtei sha Mawngap mo. Te nga theh petrol to, nga khlem hiar jrong kali ruh. Te nga ïa nga ai 500 tyngka na sha side driver, nga da jied hi ruh na kata ka pisa jong nga, nga jied kaba kham rim duh ka pisa. Nga ai, nga ong ba nga ai ta hapoh petrol pump mo, nga jied ta ka kot 500. Te nga buh 30,000. Ka da kot 500 suda, imat tang iwei ar tylli, don kot 200 bad kot 100. Mynta 30,000. Te nga, ka jingthmu jong nga ka dei ba ngan wan, ba ngan leit thied tiar napoh Vishal kein. Nga la rah lypa bad ki pla bad ki ei, nangta ka da nga wan ïeng parking kali hangne. Te nga khlem hiar shano shano ruh. Te mar ïa poi hangtei ka parking first floor hamar hangtei, te la ai slip ïa nga. Te nga ong ïa uto u khynnah ba ïeng, te nga ong, "Eh bah, to ym don jaka re, ïarap lem ngan ïeng shane shapoh mo." Nga pat kata ka jingong jong nga ka dei ba nga mut ban thep tiar mo, ba nga sa pan ïeng shane hapoh ba suk ban kit ban rah ban rong. Ha kane ka ground floor hangne. Ha ka por 4:40 PM ka slip u la don bad nga mo. Te hadien uto u khynnah uto uba ïeng te, te u ong, "To, to, to, ai jaka ïa, to back, back noh, to tan ai jaka ïeng noh ïa phi hangtei," u ong ta. Te u back, u phah back ïa nga kein naduh nangne, kham shatei u phah back ïa nga. Te nga la back. Te nga pat de, ngam dei ba ngam nang ban ñiah ïa ka kali mo, nga nang ban ñiah ïa ka kali tang ba nga slem ban thep hangtei ba ka rit ka jaka te. Te ki kali ki la ïa hon, ki la ïa hon kein, ki la ïa block eh nangto ki kali mo. Te u don uto u khynnah pat de, uwei uto u pynïaid parking uto, te u ong ïa nga, "Ni phi la block lut khait kong ka kali. Ïarap noh ma ngi." Te nga ong, "To ka long hi kata." Nga ong ta, "Long long bah," nga ong ta. Te u khlem thep, uta uba ong ïa nga mynta u khlem thep, u khot da uta uwei ban thep, ïa kyrteng ïa uta ruh ngam tip hi mo. Nga shu tip tang ba u dei ba trei hangne, ngan tip shano ba ngan peit kyrteng kaei, ju tip shano ba nga shu wan ban parking kali hangne mo. Te hadien nangto u khot kein ïa uta u khynnah, te u ong, "Hiar hiar nangto kali, pynïarap ma kong." Nga pat khlem don jingmut sniew, khlem don jing ei ei mo. Ka mobile ruh nga ïeh hangto dashboard, te ka bag nga ïeh hangto hapoh jan u gear, te kan nga u hiar, nga kiew nga hiar sha madan, u kiew uta u khynnah, te nga ïeng hangne shiliang, te u bag kan uta u khynnah u pynleit shakhmat, u pynleit shadien, te kali te u pynset bha. Te hadien nangto te nga ruh nga da ong hi, "Khublei shibun bah, phi la ïarap lem ïa nga." Te u ong to, te mar kumta nga shim noh kan ka bag, kata ka mobile bad kata ka pla ba nga mut ban leit thied, jingthied na Vishal kein. Te mar ïa poi hangto entrance gate hangto hi, te nga sliang um. Da nga sliang um, te nga ong te thied um noh shuwa mo 10 tyngka. Lehse dei U Blei ba pashat jingmut ïa nga kumta ruh ba la don ba shim ïa ka pisa mo, ka la don ka mynsiem jong, ka mynsiem tharai ba la pashat U Blei ïa nga. Te nga ong nga wad kata ka pisa, pisa ym don shuh kein. Hangta ha ka bag, namar kane ka bag u chain jong nga kam long shuh lypa te. U chain naduh ba nga kiew jrong kali, u la kane, te nga thep kein hangne hapoh ka pla. Nga da thep hi ine i pos kumto hi, pynbeit lain hi, 30,000 tyngka. Te ma khlem don shuh tang iwei ruh pisa. Te nga hangta. Phi mih na kata kali, phi mih ma phi shabar ruh. Nga mih shabar, u ong ïa nga, "Mih, mih kong, ngan pynthep ha kali, mih, mih, mih." Te nga mih kein, te u kiew ma u hangta hapoh jaka kein, u dang ma u kein ha kali. Te nga Nga mih na ïing. Nga ïeng sha jngai hangne, auto u wan shane, ka don sa kawei kali ba pass hangne shatai ruh. Haduh na cross ta ka kali te nga sa leit nga shatai kait. Ka la don sa ki kali kiba cross, nga nang ïeng shane, uto u la ïeng shatai kait. Te kumta kan phi ba te nga mih na ïing, nga rah kata ka pisa da ïoh da um syep la jong i ba nga da pynlang shitom ba nga da trot shitom da ki kti la jong ban pyndap pynbiang i khun hi ma ngan wan thied tai ter tar ban ïoh jingmyntoi hi nga sem mo. Te ma ita pisa la shu jah noh hangne te. Ïano kan ngan kynnoh ba namar ba nga nga dei ka trai kali. Nga mih na ïing, nga theh petrol nangta ka pisa ka don. Te nga khlem hiar hangno hangno, kham leit thied thied shuh shuh no. Nga wan hangne, tang hangne hi nga lap mynta ba ka pisa ym don shuh. Te ngam ong kein ba nga kynnoh, nam kynnoh ïa uta u khynnah ba rung ha kali ngam. Tang ba ha pyrkhat lem ma phi ruh. Ïano kein ngan kynnoh. Ïano ngan kynnoh. Hangne hadien da phi la, da phi wan phai nangta ba phi lap bym don shuh ka pisa. Phi wan kylli na ki. Te nga la jaw mat, nga la ïam, nga la pan jingïarap nangto na counter, nga da rung haduh counter. Nga ong ba, ba, nga da ktah da ka kti ruh. Ong to ïarap lem sa ïa nga bad ki ummat jong nga kiba jaw ba nga la sngewsih palat mo ba ka jah ka pisa ba nga pat ju jah pisa mynno mynno katne ba nga la heh ruh hi. Te nga ei kan. Te nga la kpan jingïarap na uto, na uto ta um, hynrei baroh ym don nongïarap ïa nga. Ta hadien nangto nga ong biang uto u khynnah barit nga ong to se ïarap lem ïa nga te. Ïarap lem ïa nga, to shu pynkdew lem u leit shano uto u khynnah im tam ta to. Ong khie leit wad shatu shatu. Te nga leit wad shatu, nga leit wad shane, nga lap shane kan ju don uto u khynnah. Te nga khot ei ba, ei ba. Wan, phi dei ma phi ba pynñiah ïa kali jong nga mynta nga ong lada phi la kum ïoh ïa kata ka pisa. To pynphai noh mo nga ngan ai phi u bai don bok. Nga ong kumta, ne nga ong nga ba nga tang ma phi te ba kiew kali jong nga. Ym don ba kiew mon mon no, tang ma phi bad nga. Ym don ba nga khlem kyntiew ïa ne no ha lynti kali ei ruh. Te nga ta kan nga ïam. Te ym don ba ïarap ïa nga na shane shapoh, ym don ba ïarap ïa nga mano mano. Te nga leit kiew kan shatei shajrong. Te nga leit shatei shajrong sha ban parking te ban mih surok te shatu. Ba khrong pisa shatu. Te nga leit hangto kan nga ong ba. Nga ong to ïarap lem sa ïa nga balei balei kong ki la ong kumta. Nga ong don em mo kiba heh hangne ha Muda ba nga ngan leit ïathuh mo ba nga jia kumta nga jia kumta. Te uta ba nangtei na jrong u la ïarap ïa nga bapli u ong khie khie leit peit u kumno uto u khynnah ba shim ïoh um dei ba trei hangne mo ïoh u dei ba shu wan ïarap hangne nga ong nga te ngam tip ba u pynñiah kali ruh pha uto ba trei hangne mo. Te nga hiar lang ba uto u khynnah shane, nga hiar lang uto u khynnah shane te nga kdew nga ong u dei uto u khynnah mo nga ong kumta. Te kan nga khot lang, te nga ong ïathuh biang sa ba sa sien te. Nga ong ïathuh hok mo, nga ong lada phi la ïoh ïa ta pisa, ngam ong ïa phi ba phi tuh, ba phi shim ïa ta pisa, da phi kum ïoh ïa ta pisa na jong kali jong nga. Nga ngan ai te bai da nok bok ïa phi, nga ong ta. Namar la sngewsih palat nga ong ma. Nta, te hadien nangto, te u ong nga khlem shim te nga leit biang te kan ong nga. To ïathuh ïa uto u khynnah, nga ong to ïathuh lem sa ba ïa nga. Mano ba dei peit ïa kane ka Muda. Mar nga kwah ban leit beit hangta ba ngan ïathuh ïa kaei kaba nga jia shisha ba ngam dei nga ka briew kaba thok kaba shukor ïa nga ïathuh ïa ka hok ka jingshisha ba ka long shisha kumta mo. Te u ong khie leit noh ha i kong ri. Ha ita office jong ba don i kong ri ba dei peit ïa kata ka Muda. Te nga leit ïa shata sha jrong kong ri mo. Te nga la kynduh ïa ita i kong ri hangta jrong ruh hi. Te i kong ri ruh ita i la phah khot mo ïa uto u khynnah. Te ki ïa wan lut kine kiba trei Muda baroh khoit. Te kim don ba ïarap ïa nga mano mano ruh hi. Kaba sngewphylla kane ka jingjia ka long ba wat haba ki don ki CCTV kiba la pynïeng ha kiba bun ki jaka jong katei ka parking lot, hynrei ki dei ki bym treikam satia bad kane ka la pynduh jingkyrmen ïa katei ka longkmie wat haduh ba ki pulit ruh ki la pynsngew ha ka ïa ka jingeh ban ïoh ïa ki sabut. Ong ba heh jong Muda nga pyrkhat ba kine CCTV ki don nangne te at least da CCTV in lah ban ïarap ïa nga mo. Ngi ei kumta te ngam don pat da kawei ka jingmut mo ong lada la shim lada ka jah no sa at least da CCTV te hynrei ta ita i kong pat da i ong i la khot te i khot uta u ba trei ne Muda te u ong ba ka CCTV kam long. I ong ta. Te nga pat de nga kut, ym don lad ïa nga, ym don lad shuh mano mano ba ïarap ïa nga. Te nga leit noh ka shatai Sadar Police Station, nga leit ïa FIR noh shatai sha police, Sadar Police Station. Te i pulit ruh i la ïarap ïa nga nangtai, nangtai ngam pat thoh ïa ta ka FIR ruh i la wan shuwa hangno tong phi set kali phi dang buh nangtai ta kali nga ong hooid. La ïarap ïa i pulit ïa nga ruh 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 la ïarap i ong hangno phi set hangno phi leh kumta. Te i la wan peit ïa kata ka jaka. I la leit kynduh ita i kong ri ruh i ong pyni ka CCTV te ita i kong ri pat i ong ki la jubab kita kiba trei parking ne ki ong ba ka CCTV kam long kita hangta kan nga sngewsih kan ma nga. Nga ong lada kane ka jaka ka don hapdeng la long heart of the city mo. Te lada ka myntoi ïa u ban buh dur ita ka CCTV shane ban long kum ki dur ban buh hangne mo. Lada don kano kano ka jingjia dei ka CCTV ban ïarap em. Te shu buh kane ba kan ym jia shuh lano lano ruh mo. Ïa kine ban set parking hangne khamtam la ki briew tourist wan nabar da ki jing wan hangne. Long ka long lehraiñ mo ïa ka Shillong ka jong ngi. Ka long lehraiñ shisha ka long kumno tang hangne hapoh main Shillong ruh kat kane ka jingheh katne ka Ka parking ruh kumno tang kata CCTV ruh nga lyngngoh ba kawei kam long. Na tip ïoh ki shu ong ïa nga ba ma dei ka riew paidbah ruh hi mo. Ïoh dei ban peit hi ki briew ka aiñ ïa kata ka mo lane kiba heh ba mo ki ban peit ïa kata ka CCTV ei ne kata ka kamera mo. Ha ka 19 tarik u Risaw 2023 haba wad bniah na ki briew kiba buh dukan ha MUDA ki la pynsngew ba kum kine ki jingjia ki ju jia ha MUDA parking lot. Hynrei ki briew kim ju leit pat ban ud sha ki bor pulit wat lada ki jah ki tiar ne lada don ki jingjia kum ka jingpynmong ïa ki kali bad kiwei kiwei. Haba ïadei ban ïoh jingpynshai halor kita ki jingjia bad kaei kaba la jia ha ka 18 tarik u Risaw 2023, u Shillong Mail u la pyrshang ban ïoh ban ïakren bad kawei ka heh officer ka MUDA, ka Kong Rikynti Marbaniang kaba dei ka FAO. Hynrei ka la kyntait ban ïakren bad ong ba donkam ban ïakren bad u Secretary ka MUDA, u Prafulla Kumar Boro, uba khlem don ha office kata haduh ka por 4 shiteng baje janmiet. Haba ïadei bad kine ki jingjia, ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato ka MUDA shuwa ba kan ai kontrak sha kino kino ki briew ka buh kyndon ne em ba kum kino ki briew ki dei ban thung? Bad sa kawei ka jingkylli ka long, kumno kita ki CCTV kim treikam? Bad hato ka ai jingshngaiñ ïa ki nongbuh kali kiba da siew da ka pisa? Kong Rit, Kong Rit. Kino? Phi hap ban leit check up em? Ai lad se ngan thiah. Ïa, ngi lah ban leit la shem taïew ruh. Sa leh ïa u. Da ngi slem khyndiat. Slem khyndiat? Phi i, ta ka daw ka long kaba kongsan ban bat ïa ka por. Ka long kaba donkam ban leit test ïa ka kmie shuwa ban dap lai bnai ba armet khnang ba i khyllung in ym ïoh ïa u khñiang HIV, ha kaba i kmie bad i khyllung kin ïoh ka jingim kaba koit kaba khiah bad im slem. Dor jong ka por? HIV control. Phah test HIV ïa lade ha ka por ba phi leit check up nyngkong haba armet.